Na Rympei U nabynta paidbah Bri U Hynñiewtrep. KSU laban circle kala kem no yo wei bukhar bum tip tikna ubawan naka eka jaka bala shem ru yo na last stop hapo laban hapo kanang ba Shillong uni bukhar habakli to kit kipolit ya u ba u wan na ei bar udan em kita ki kot kisla bat ka kyrteng jong u la lap ba u dei u sonaram bodo bat ru wan na kokrajar asam da ka bicycle long ru bakarta ka jong u ka de ar parsnam baroh kiba shong di ha last stop kilong ba kidayo i ba ula shong ha kani jaka baroh shisni nakaliang jong ka KSU kala suba ba uni Bri U dei Bangladeshi ba la shimtino ya uda kipulit ka relbong bit house ban le ka badan kam bar ban tokit na iba ulawan